haba pi rung si kedukan pi le thiet jing thiet gitu ki tiar baro ki badan ha tu kedukan ki don laga jong ka dor tapi le rung si kedukan di jorne firung si kedukan di do ne pirung syaki no ki dukan lada ka dei dukan bam ne kedukan ka ba ni thiet ki jing don kam ki jongi baro ki don laga jong ka dor ka jing kali ka jonga ha ka ni ka sngi pat ngam kali ya ka dor jong ka tiar ringa kali ya ka dor ka jong pi tip nam ya ka dor ka jong pi tip nam ya ka dor ka jong pi lani pi bu dor Katno ya ladi pi bu dor Katno ya ladi dan ki breu kim tip ya la ka jong ka dor ka jong ki tadeng ta haba kim tip ya la ka jong ka dor ka jong ki detat ya ladi henry haba ki tip ki sngo tho ya ka ta ka dor tadeng ta kim ju detat ya ladi namar ki sngo tho ya ka ta ka jing kor dor ka jong ki tadeng ta kwa ban kali pi ka ni ka sngi ka menta ka ka dor ka jong pi but let's say pimla ban tip ya lade Katno pi long lane Katno kata ka dor ka jong pi ringa kwa ban ong ya pi bo blay ubo da ka dor ya pi namar kanu ka tiar lane kanu ka company ha ka ba ka snai da ka tiar ka bo ya la ka dor ka jong ka kada ai lo ka MRP rate mo hap tho ang to but kumta ki bru ha ki thiet ki I ka to ka maximum retail price but kumta ki bru ki thiet kat kum kata ka dor bala bo hang to ban nga kwa ba dong ye pi ka ni ka brand ni ka company ka bo la ka jong ka dor re nga kwa ba dong ye pi ka ni ka sngi ka ba menta ba pi dei ka brand ka jong blay but about blay upen long ye pi but about blay ula thau ye pi u bo ya ka dor ka jong halor jong pi ba kata ka dor kam dei ka barit kata ka dor kam dei ka batat kata ka dor ka di ka barem hado kata ka barem hado kata nga kwa ba dong ye pi sa ba kata ka dor lesi don apreng jong pi pila im ka jing im ka ba jot pila im ka jing im ka ba lengkara ka jing im ka jong pi ka jing im ka bala ya sakma ka jing im ka ba pila le shibon ki pop ka jing im ka jong pi teng haba pi perkhat ya ladi pi sngo kum ba pim don dor sho pi sngo kum ba pila tat dor ringa kwa ba dong ye pi ka dor jong pi kanom tat da leiru lada pi shim ya ka pisa shi spa dengka ni san spa dengka lada pi khnyot ya kata ka pisa pi thap ya ka ka kti nane pi penjaklia ya ka ro hande da sei nang tahi kata ka dor kanom kala lada ka dei shi spa ka sa bi shi spa lada ka dei ka san spa ka dei be ka san spa kata ka pisa kanom kala ya ka dor ka jongka ban ka kwa banong pi compare pila kersum Katno bagan ka perthai pila im ka jing im ka ba Katno bagan ka perthai compare pila le pop Katno compare pila jingai Katno no blai compare pila le persha Katno yo blai compare ka pop ayu ka ba pila le ka jing im ka jong pi ka dor jong pi ka sa be kum jo ha khamat jong blai ba ka dor jong pi ka de ka ba rem hado kata ka de ka ba rem hado kata ka babel ke thu yangi haba blay tawingi shim la tawingi kum ki mrat shim la tawingi kum ki wei na ki jing taw ka ba u taw han re ba u taw ya nga ba de pi ula taw ha ka dur ha ka jing sriem ga jong u hi ken ula taw I ting ba ula taw plai ngi haba ong taw I ting ga mut kum no ka ba mut hi haba blay tawingi ula taw da ka ta ka jing long hor ane da ka ta ka men sim ka ba shep ting yo ba ka sniu dur yo ba kam wan dur udah tahu dah kata jing iting ke jeng pada ke jing pala ke jeng uken kwa menang pi ublay kulam tahu kul mari pi ublay mshim la tahu lemuk lemanya pi ublay mshim la tahu tang ban shudep ya pi henry ublay ula tahu ya pi ha kata ke jing internet ke jeng compare pi long kum no ro pi dai ke jing tahu ke jeng ublay baru ublay utip ya ke dor ke jeng pi bat ha ne ke sngi ngakwa ban pentip ya kata ke dor ke jeng pi nga kwa ben pentip ya ta ka dor ka jong pi Katno pi shong dor bon ki breu kim da tip ka dor ka jong ki dei hang ta la shu thiet ya kiru le se san spa tengka le la thiet ya kiru san hajar tengka ke judan ke je kren bong ha ka por election ki breu ki ai san hajar ya kata ka wei ka yeng le ne ki ai san hajar ya wei breu pi tip nem la da pi ken san hajar ka san snem ka long Katno le san spa le ha ka san snem ka long Katno ka bamut hi pala dari sanspa haka sansnem utau breu un shongdor tang kumba arpo nyo naya haka shisngi
lada kadai sanspa tengka haka sansnam utau breu un shongdor tang kumba arpo nyau naya haka shisngi lagadai san hajar utau breu un shongdor kumba artengka nyau naya haka sansnam kata kalong langi ken haka shisngi long tang artengka nyau naya Neng tang kwa ba ban ya thu ya pim shong dor tang ar phu nyau na ya pim shong dor tang ar tangka nyau pho na ya pi dei u breu na ka breu ka ba ka dor do kata ka dor jong pi ka de ka dor ka bam la ban thiet da ka pizza ka dor ka jong pi ka de ka dor ka bam la ban thiet da ka xier na da ka rupa na ki maulanai na ki no ki kita ki ba kodor tam haga ni ka perthai la penlum ya ki ne da penlang-langi ki baro haga ju ka jaka kata kampat la ban thiet ya pi kata kampat la ban thiet ya pi ngakwa banong fi ka dor ka jong pi ka kraw palat pi de breu ba kodor kata pi de ka breu ka ba kodor hado kata tanga kwa banong fi ka ni ka sngi ka bamenta tip ya ka dor ka jong pi phim dei ibatat dor ba ka dor jong fi ka nom kala da lei ru baru blay bo thao ya pi ula thao ke jing janai ula thao pi ha ke jing itnat ke jong o ula thao pi ha ka ta ke jing phla ke jong o ba ke jing trei ke jong o ka dei shisha ka jing trei ka ba janai ba ke kwa banong pi ha ke ne ka sngi ke bamenta hot ha ka poh ka ba men shwa wa adam bat ke em namar ki la klet ya ka dor ke jong ki ke la de tat no ya la de hau soitan Bar haba kila detat yala di haus soitan. Bar bakim tip ya kador ka jongki kila detat no yala di haus soitan. Bar ujisu haba wan thiet biang yangi na kata ka jinglong mra haban siu da kador ka bar remha. Ba kata kador ka dai haban penmi yala ka jong ka snam ka jong ka snam belai ka jong baru haban IT yala ka jong ka jing em haduk ka jing yap. Kata ka dai kador ka jong pi ban thiet ya pi u blai haban yap. Ban thiet ya pi u blai hab ben mi la jong ka snam ka jong u haban shim ya ka dur breu u haban wan sha ka jinglong marau haban ka ngo hado ka jing ka ngo hado ka jing yap ken ha ka ding phna kata ka de ka dor ka jong pi tadai tang kwa ban ong pi ka ni ka sngi ka mamanta compare pi long kat ba pi long compare pi la le ka e ha ka jing em ka jong pi han ka dor ka jong pi ka sa kom jo baru try ulah dap thiet pi da ka dor ka baram ndai da ka ksiar lam ne da ka rupa ka ba sap no on ka tien ka jong play ndai ulah thiet pi da ka dor ba ka snam ka jong ulah thiet pi but you belong to Jesus pi day jong Jesus Christ pi day jong Jesus Christ ba Jesus e pi hado kata Jesus udah tap men sim hado kata nam ta jong pi and you are the apple of his eye pi dei ma pi ken kata ka jing itnat aga khmat ka jang o kan ha ta ke irmat ka jang o pi long ita iba itnat ba mdan da ka ek ba blay un e mdan da ka ek ba blay un itnat ha khmat jang o hoi la thau ki jing thau ki bi itnat kat ne ka perthai hen rei na kita ke ba itnat baro dei ma pi na kita ki ba kordor tam na ki jing thau ka jang o dei ma pi ka dor jong pi mla ban ya nujor da ka no ka dor maka krau do kata kar he dor hado kata ka bau jisu ula thiet pi ken da ka dor ba ka snam ka chong da dei ta kwa nong pi ken ka sngi ka bamenta wan shuk trai wan nom sngo yela di kum ba pi dei shi sha ta bam dan dor sho hoi kon sarong auria pin kan ma hadien bola le po usngo yela di bo dan dor sho suya hap sho ban ong yela di bangalong uta ukon jong ta ukpa usngo kumba ula tat usngo kumba dan dor shu usngo kumba long e shu andre ha ka sngi ke ba wan pai shela yeng ukpa up ya u baru ukpa ula pediang i u kumba ulang ula ong ukon serong auria ong pa penlong no enga tangkum uwei na kita ki shakri ki jome ngala hiar ka dor ka jonga ngambit shu ban long uwei na ta ki khon ki jome ngambit shu ban khot pa ya mero memla shu ban khot khon ya nga namar ngam dei shu khon jome namar ngala ile persha plat eme re ku pa ong me de hi khon jonga bagata dan balaan pen kala kata ka de ga jing shisha me de khon jonga kata ka de ga dor ka jong me ba me de khon jonga bat nga de ku pa jong me da de ta kwa ban ong pi kan de ka sngi ka ba man ta wat num sngo yela de ba phim dan dor e pi de bre ba ko dor e
ปันนักบันตาจงพีอุเบลอุนเละลดยากเอกับอุเดมันเละนักบันตาจงพีอุนเละลดอุนยารับลดนักบันตาจงพีอุนไซลดยากบอร์กับจงอุนไซลดยากตะกันจิงละกับจงอุบัญญารับยาพีปัดบัญญารับอย่างนี้มันดันกับไว้ปัดกับบอร์กับบาละบัญญารับอย่างนี้น้ำมันกับจิงเละกับจงอีกับลองกับคราวกับจิงกับจงอีกับลองกับเหกับจิงชาเตะชาโคมกับจงอีกับตะกี้น้องชนกับจงอีอุเดวบคราวอุเดวบเหบอกเต้าดูซอยตันบัดนี้น้ำละบัญญาเละไอ้ดาลดีเร็วเบลนักมันตาจงอีอุนไอลดยากบอร์กับจงอุนเทลดยากจงอีกับจงอุนเทลดยากตากับจิงละกับจงอยากบอกอันประหลาดอย่างนี้กันนักตีกับจงบำมันนักตะกี้จิงกับจิงเละจงกับจิงบัดงั้นไงตรายนักมันตาจงพี่อุ่นเละหลดน้ำมารู้ประหลาดอย่างพี่กว่ามันฟิวชิสุอุประหลาดอย่างพี่บอกละอย่างพี่ดักจิงกับบัมจุกบัมดันกับหักมัดจงอุกบันคำคราวบันอย่างพี่แต่เด้งตาพี่เด้งกันลังบรัดกับละจ่าเนาะปัดวันวาดอยากตะกันลังบรัดกับละจ่าmaka ni lang berat kadai ke bakor dor tam kamat jango udai ma u nong ab lang berat pi dai kata ka lang berat ke jakaf plang ke jango ka lang berat aga keti ke jango ya ka ba uan wat ka dor jong pi kadai ka ba krau hado kata ba ngasngo kan ni ka sngi ke ba menta la fila sakma ke gm ke jong pi fila le pop yo blai fila le pop ru iki ba hieng ke ba sam ke jong pi da sei fila le pop akamat ke jong ubriu ba akamat ke jong blaiวัดนมสงดุมันเสียมวัดนมสงเรมยาละดีวัดนมสงตัดดอร์ยาละดีกระดอร์จงพีกระเดบิกระจุกระดอร์กระบาเรมกระดอร์กระบาคราวฮัดโดกระตากระตาบกระดอร์กระบาเฮฮัดโดกระตากระตาพีเดฮีจงวิจิสคริสบางไงกันในกระสงีกับมันตากันเป็นธรรมะกันจิงเอ็มกันจงพีบัดพินุมเดบันดุมันเสียมพิมเดบันเละร้านกันจิงเอ็มกันจงพีมาตรายจีสูเอยาพีบัดโดนประเดียงยีฟีกุมบะพีลองบดนเป็นลองยพีกุมบามาอูอุลองหากตากจิงโคดหากฮอกบาดากจิงชิชาอุนเป็นธรรมายพีคุณสองรองเรียวันหายเยงอุเดอุคปาบะอาให้อุยตากจันกบกับธรรมายวันชักเยงบาดอุคปาบะอาให้อุยตากสติยตากสัญญาหากตีกจงบาดอุเดอุคปาบะอาให้อุยตากจุติกับธรรมายหากกิจจงอุเดอุคปาบะเป็นธรรมายเลยนะดองเชดองยงเนวโคนอุบลาจัดยงเนวโคนอุบลาจัยงยงเนวโคนอุบลารันจันได้อุคปาอุบลาเป็นสมาอุบิเบียงยากตากจิงอิวตุงกจงcompare fila utung katno kador ka jong pi ka dai be ka ju compare fila jaklia katno compare fila renjan katno ha ka jing em ka jong pi utrai un pen thamaya pi ka ne ka sngi ka manta ba dei ma u ban le ya ka ta ban ai pi ka jing em ka ba thamai ya ka bor ka ba thamai ba pi la ban em ka jing em jong ka jing kar khu bam dan ka e ru ka bala pen ya khlat di fi na ka jing e ka jong trai ha Christ Jesusงั้นด้วยน้ำตาจงพีกันนี่ก็สกีกันน้ำตากันมากันนี่ก็ไว้ปากกระดอร์จงพีกันได้กับบารมกระดอร์จงพีกันได้กับบารมปลัดอโดกันตางี้ด้วยงั้นนี่ก็ปอดกันน้ำตาทรายงาไอ้งูเอเมก็คนรักน้ำมันก็ตีนกันจอมให้แกทุ่งอย่างงี้ก็เป็นชายอย่างงี้ก็เป็นทรงทุ่งอย่างงี้ปะเปล่งงี้มได้กีเบรียวกีบัตัดงี้ได้กีเบรียวกีบารมดอร์อโดกันตาปัจจุบันงี้ละย่อยกันจึงสุสปะกันจงงี้ngim dei shu ki marau ngim dei shu kita ki riu madan mela pelongi ki sim bat ke lengdo ki jome kam dei bangi la ban long hi kum ta rei ka dei ka jing thung ka jome ka dei ka appointment ka jome ablai ya ka ba me mela thung yangi ya ka ba me ko try mela pen shong yangi bangin long kita ki sim bat ki lengdo ki jome ablai pa try nga sngongo ban pelongi kum ta mela say mela pen mi ela ka jong ka snam ka jong me mela IT lot yela deha ka ding pna ko try mela seu da ka ta ka ser ne ka rupa ka basep na ne da ka jong ka snam ka jong me try ya ka mela seu yangi ai ngo me ko try ka dor jong ka nom kala lano ru na mar me bu dor me te try pa ka dor jong ka long halor ka dor baro
ngasngungo tetrai kata bangada dwai ni ki khon ki jamana do menda ka sngi kin pai no shame kin IT no elade bakin em ka jingem ko trai ka jingem ko memet mu yaki baki kin long ya ka ek mla design ka jim jugi ka ek mela mot ko trai kin em kum ta kum kita kis em bat ki leng do ki jang metrai kin snow tho ya ka jingkor dor ka jangki kin snow tho te trai ya ka ta ka dor ka jangki ablai bangada ai ngo em ko pa na ka bantang ni ki khon ki jame Hallelujah. Hagan ni kapon nga snow dan dap teng jong pi weu kena. Pila sya te aplat haga drugs, pila sya te aplat ni ki jingdi. Nga snow dan ka wei ka long kami ro hagan ni kapor bakal sya te aplat hagan ni ki jingdi, hagan ni ki jingpen bu a. Teng pi snow dan ba ie chu pi teng pi snow ba pim dan dor sho. Syaitan wan per shoy teng ye pi. Baka bahano e pi pin yap no daga pi dien pasi no. Daga ba pin dekut no e ka jing em ka jong pin re kwa ba nong ye pi kong. Utrai ie ye pi. Baru Jisu kat epi kan ega sengi la pi IT la di hau Nongthymmai ga jing im ga jong pi ka dor jong pi ka dega barem ka dor ga jong pi ka dega bakor dor palat ba pi dega breu ka bakor dor palat ba try it palat pi video kena obarem dor do kata baru Jisu penan kam ga jing im ga jong pi u Jisu le iki kamba ga jing im ga jong pi na do menda ka sengi kan Hallelujah nga duai am tani ki khon ki jome baro ro ki ba snap ye kan ka jingi kai kan ka sngi menda kar khu ki wei ko try menda ai bor ki wei ko try bekin sngo tho ya ka dor ka jongki bakin num dia tat ila di ha ne ka perthai bakin num dia tat ila di ha ni ki jing pen shoi jong kan ka perthai roi try bakin ri kan dong ya la di but try bakin sngo tho bom dan bala ban thiet yaki da ka no ka dor jong kan ka perthai but try nga duai nga kar khu ko try Yang ni kon gi jang me try bekin nang yat ro naga jinget naga bor shaka bor ka dor ga jong ki kanum kala te try namal melap thiet iki da dor ba ka snam ka jong me nga duai nga kar kon gi kon nga duai ya ga jing pen khia ha ga ne ga sngi la don ga jing mong namar bala ya pen mong tro ha ga ta donut ha ga ta mensi me ga jing mo try ka healing ga jong me ga jing pen khia jong me kan wan ha ga ne ga sngi ga ba menta try Snow ko kanrat ye ka meme pen kia da ka bor jome ka tin ka jome Jeremiah lipo ka khat ba khat nyo ko na bangan iPad ka jing kot jing kia ye pi bangan pen kia e jing mong ka jong pi la fidan ka jing mong ha ka men siem la fidan ka jing mong ha ka download ka jong pi la fidan ka jing pang ro ha ka met ka jong pi try ongan pen kia bangan pen kia ka jing mong ka jing kia ka jong try ka long ha pi ha ka ne ka sngi ha ka kerteng ka ben bor u Jesus Christ nga duai amen amen try kar khui fi try on legi kamba ka ching im ka jong fi kan long ka ching im jong ka jing men toy ka ching im ka jong fi kan long ka ching im jong ka jing kar khu ta ding ta tip ya ka dor ka jong fi dei uba ko dor palat ba ka dor jong fi kanum her lano ro try kar khui fi pila an phone chini ki number fi ka screen ka jong fi na pila ban wan chini ka office jong ka Potternet ro bangin ya kendo bangin ya tei ban ya slop pat fi try no kar khui fi ngin sai kan do pat pila ban share ni ka video ro siki perlok ki jong pi ne sheno kita ke ba pis ngo dai ban share ai bangan long ro kum ka jingalap ya ka gospel but like subscribe ni ka channel click itu bell icon pin yo ka Khubor man la ka step igi ngi pen mi thamai ni ki Khubor step man la ka ski try ka khui fi ku bless bon pat tolong pi ken ki ba khlan hau try ngin sai kan do pat amen